Ki Pulit jangka South West Khasi Hills District haka kendai tarik nailar arhajar arpusan rengkat ka kenhun jangka tenat shipai yada kaput ka Border Security Force kilayo ban kem ya sangut ki briu ki banakari Bangladesh na ka Shillong Chiba ka badan marjan bat ka Shillong Conjoy ka badan kaput bat kari Bangladesh ki balawan ban rung tu syari India kat kum ka telong Khubor laong baha ka ni kathan ka jur baha ka jingwan rung tu jang ki briu na Bangladesh ban wan tu doyong kam tam ha kapor menmit badon uput baki jura akti ya ki nong shong shnong ha ka ni kathan henre ki Pulit kidang penlong ya ka jing tokit ban lap laki dei kini ki ju ki briu ki baju wan tu doyong ni ki dei ki bawan da ka wei par ka jingmut ban le ya ki kam pentrim hak keleng kari India.